Kumala shibun pi baro polo banwan syakane ka channel jongi kumta menta ngan IP kwe ka trick da ka pisa shpyo dangka kamut pila ban like na ga jingsha thok menta gis ngin mar ba bun bhag ne ki nole thok kamut ki hacker ta page kunu pin like na ki hacker da ka shpyo dangka ta song page kene video do mendukut ma what u menteri ka Israel ru u dakane ka shpyo tangka u yada ya kari ka jong u kumno ngani tu ipiang ne pe ki hacker am maximum bun sim ki jo hak ya ka camera ka front ka back ka sound jong phi ka speaker ka jong phi te kumno pin light na kane namar pe ki hacker le ki hak ya ka camera jong phi ka sound jong phi am kilaban snap kilaban i pidona e ladaki hak ya kamera jong pi kilaban i ya ka location ka jong pi pidona e menta pile ayu menta pikran batno pe kumbale menteri ka Israel u Benjamin Netanyahu ula khang ya kamera jong u langba ka ne ka tap kamut ka cello tap spulung ka pilaban thit ya ka na kono dukan te u shim ukat ya ka te u khang ya camera ka front bar ka back ka jong u ga back camera ka jong u bat ka speaker ka jong u teng haba u le shabari kumtu don ki ba berngam ya u kumtu ba ngin hak ya ka system jong ka ri ka jong phi ngin hak ya ka mobile phone ka jong phi te na ta ka daw u Benjamin Netanyahu ula khang lang ba ka ne ka tap ya ka front bat ka back camera ka jong suppose ne man shwa u try jong ka Facebook u Mark Zuckerberg ru ula le ya ka ne ka kam te bale nginam la man le ka ne ngiru ngin la man le ka ne la don ki ba barngam ya phi bangin hak ya ka phone jo phi kham tam ya gi samla kan thei don ki ba kwa ban tip ya ka privacy ka jong ki teng ha ba ki don camera jong ki ha ba ki change ya ki jain ki jong ki ta don ki ba kwa ban tip ya ka private ka jong ki te bun ki hakar ki jo hak ya phone ka jong ki ya ka camera ka jong ki te nga sa je phi pe le phi don ki ba hak ya ka camera jong phi am te phi la kum ka ne ka kam ka banga bataya phi hang ne shim da ka cello tip ka tips ta phila ba thina dukan spro nang ka ne arpro nang ka ki dia ka ne ka cello tip te khang ya ka camera jong phi bat ya ka ne ka speaker ka jong phi te ka speaker te kam te hadu kata ya phi kham tam ya ka camera phone jong phi la ki yo ban hak ya phi em te gila ban blackmail ya phi hakalawe dan ta ka daw ka ne ka de ka suggest ka jonga ska pha share lam ka ne ka video sham paro